Ha kane ka por nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba phi lah ban shem na ka kitab Isaïah ka 40, kane ka dkhot kaba 3, ka ong kumne. Ka ktien jong uta uba pyrta, to pynkhreh phi ha ka ri khlaw ïa ka lynti U Trai. To pynbeit ha ka ri kynjah ïa ka lynti bah ïa U Blei jong ngi. Ïa ki jaka them baroh yn kyntiew, bad ïa u lum bah bad ïa u lum rit baroh yn pynhiar, bad ïa kiba kyllaiñ yn pynbeit, bad ïa ki jaka khoruh khoram kin madan. Bad ïa ka burom U Trai un sa pynpaw, bad ka doh baroh kan ïohi lang ïa kata, naba ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Nga sngewtynnat haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, namar ba haba nga pule ka ktien jong U Blei ngi i shisha ba ka ktien ka jong U Blei ka la dep ïathuh lypa ïa kiei kiei baroh kaban sa jia. Ka la dep ïathuh lypa ïa kaei kaba U Blei un sa leh. Bad dei hangta haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ka ai jingkyrmen, ka ai jingkmen ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Te dei hangta ha kane ka por nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist U Nongpynim. Ba nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun phi la ïa wan sha ka madan Polo. Khublei shibun ba phi la ïa duwai. Khublei shibun ïa kiei kiei baroh. Shisha kane ka taïew baroh shi taïew ngi shu sngewnguh beit na ka bynta U Trai, bad sngewnguh na ka bynta jong phi ruh kiba la ïa wan sha kane ka jingïaseng. Bad dei hangta phi kiba la khlem shym ïoh wan ruh, nga ngeit la shim snem phin sa ïa wan. Bad nga ngeit lada U Trai un pat wan, ngin ïoh ban ïa rakhe biang, ngin ïa leh biang ïa kane ka Healing Festival 2024. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai ba U Trai hi un ïarap ïa ngi ba ngin lah ban poi shata bad ban pynleh ruh ïa kita kiei kiei baroh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te ha kane ka por kumba nga pule na ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka la kren shai hangne, ka ong ba to pynkhreh phi ha ka ri khlaw ïa ka lynti U Trai. Don na pdeng jong phi nga sngew ha kane ka por phi ïaid ïa ka lynti ri khlaw. Ka long ka lynti, ym dei ba phi ïaid ïa ka khlaw, hynrei phi ïaid ïa ka lynti kaba kynjah, ka lynti kaba ym don mano mano, ka lynti kaba suda, ka lynti kaba long kum kata ka ri shyiap, ïa kaba ym don mano mano, kaba kynjah, kaba shit, kaba tyrkhong. Don na pdeng jong phi phi ïaid ha kata ka lynti. Phi kynmaw ïa kane kawei ruh, U Jisu hadien ba la dep pynbaptis ïa u, u da leit sha ka ri khlaw, sha ka wilderness, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hangta ym don ei ei, ym don bam, ym don dih. Ka dei ka jaka kaba tyrkhong, ka dei ka jaka kaba kynjah, ym don mano mano. Dei don tang ki mrad khlaw, ki don tang kita kiei kiei kiba, mo, ki bym itynnad, lehse ki don kum kito ki cactus, mo, kita ki syntiew, kiba thar kito. Te dei hangta ka jingim ka jong phi lehse ka long kumta ha kane ka por kaba mynta. Phi sngew kumba phi don ha ka ri khlaw, ym don ei ei shuh. Ha ka jingim jong phi, phi sngew tyrkhong ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem jong phi. Ka phi tyrkhong ruh ha kata ka jingim kaba kynja doh ka jong phi. Ha ka ïoh ka kot phi kyrduh, ha ka ïoh ka kot phi duna. Wat ha kata ka mynsiem ka jong phi ruh, lada phi don makna, wat ïa kata ka spah ka phew, ha ka mynsiem ka jong phi, phi sngew kumba phi ïaid ha kata ka ri khlaw. Ba phi sngew tyrkhong, ba phi sngew kynjah, phi sngew marwei, phi sngew ba kata ka jingim ka jong phi ka long ka jingim kaba don shisha da kita ki shiah kiba thar. Ym don ba lah ban sngewthuh ïa kata, bad phim lah ruh ban ïathuh ïa kata. Namar lada phi ïathuh ïa kata ruh, ym don ba lah ban leh ei ei ïa kata ka jingïaid lynti ka jong phi. Nga sngew ha kane ka por kum shakri jong U Blei, nga sngew ha kane ka por ba phi ïaid lyngba kata ka lynti. Tang ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to pynkhreh phi ha ka ri khlaw ïa ka lynti U Trai. Ka mut lada phi ïaid ha kane ka lynti kaba tyrkhong, lynti kaba kynjah, ka lynti kaba sngew marwei, ka lynti kaba, ani, kaba eh shisha haduh katta katta, hynrei to pynkhreh phi ïa ka lynti ka jong U Trai. Namar U Trai un sa leh ïa kiei kiei da ka lynti ka jong u. Un sa leh ei ei da ka bor ka jong u. Te dei hangta wat ju duh mynsiem. Bun na pdeng jong phi, phi khuslai haduh katta katta, phi kwah ban ïap noh, phi kwah ban sdien phasi noh, phi kwah ban leit noh ïap noh shaei shaei. Phi kwah ba phin pynkut noh na ka jingim ka jong phi, phi sngew ba na ka jingim ka la kut, te dei hangta phi kwah noh ban pynkut noh syndon ïa kata ka jingim. Kata ka dei ka jingshukor kaba u Soitan u kwah ban shukor ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, haba U Blei u don em, ka don beit ka lynti. Haba U Blei u don em, un pynkhreh beit ïa phi ïa kata kaba bha tam. Ba ka Baibl ka ong hangne, to pynbeit ha ka ri kynjah ïa ka lynti bah ka jong U Blei jong ngi. Ka mut ka lynti jong phi ka la kyllaiñ palat te. Jingmut jingpyrkhat jong phi la kyllaiñ palat, ngan leh kumno, ngam sngewthuh sngewthaw shuh. La jyrwit jyrwat palat, la kulmar sa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi baroh. Phim nang shuh ban pyrkhat da ka bor briew jong phi, la kut lad kut lynti. Trai ong to pynbeit ïa kata ka lynti ka jong phi, pynbeit. Phi ïaid ha kane ka lynti kaba kynjah, pynbeit ïa ka lynti bah ka jong U Trai U Blei jong ngi. Te dei hangta U Blei em un pynbeit ïa kane ka lynti khoruh khoram jong phi. Kane ka lynti kiba kyllaiñ ka jong phi, ka lynti kiba la soh kordot shisha, kaba phim tip shuh ban law kumno, ban loit kumno, La bun palat ki problem, la bun palat ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, em, ani phi ong, ngan leh shuh kumno ngam tip shuh, ngan leh kumno ngam nang shuh. Phi la sngew kut lad kut lynti. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kane kawei, pynbeit ha ka ri kynjah ïa ka lynti ba U Blei jong ngi. Ïa ka jaka them baroh yn kyntiew. Phi sngew kumba la duna, kita kiei kiei baroh ka la them, ka la duna. U Trai u ong ba un leh kumno, u ong ngan kyntiew ïa kata ka jaka them baroh. Un pyndap U Trai. Un kata ka jaka kaba them baroh u ong ngan kyntiew, ngan kyntiew ïa phi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, U Blei un kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong phi, U Blei un kyntiew ïa kata ka mynsiem ka jong phi, un kyntiew ïa kata ka jingsngewsih ka jong phi sha ka jingkmen, ïa kata ka jingkhuslai ka jong phi, un kyntiew kein sha kata ka jingtngen. Ba u don U Blei em wat ju khuslai, kwah ban ong ïa phi, nga mad ha ka jingim ka jong nga, ba nga kwah ban ong ïa phi em, haba u don U Trai em wat ju khuslai. Ka dei ïa phi em tang shu shaniah ba U Blei bad pynkhreh ïa ka lynti, ong nga ïaid mynta na ka ri khlaw, ngan pynkhreh ïa ka lynti ka jong U Trai. Phi ïaid ïa kata ka lynti kaba khongwing khongwaiñ em, kaba shisha kaba kyllaiñ em, pynbeit ïa ka jingmut ka jong phi ha U Trai, pynbeit ïa kata ka lynti ka jong phi ha U Trai. Ba U Trai u ong ïa kata ka ri kaba them, ïa kata ka jaka kaba them u ong ngan kyntiew. Bad ka Baibl ka ong ne, bad ïa u lum bah, bad ïa u lum rit baroh yn pynhiar. Ka mut lada don kita ki jingeh, ki lum bah ruh em, U Trai u ong ngan pynhiar lut baroh ïa ki, ngan pynmadan. Ki lum rit, lada phi don ki jingeh kiba heh ne kiba rit, mo, bad ïa u lum bah, bad ïa u lum rit yn pynhiar. Phi lah ban don ki problem lehse kiba katto, U Blei un pynmadan. Lada phi don ba heh katno katno ruh, un pynmadan. Te ka daw sngewtynnat ban rwai ïa tu ki jingrwai. Ka ong ïa ki lum bah yn pynkynriah da shisha. Namar U Jisu u ong ïa kata, lada phi don ïa u lum bah ruh phi lah ban ong ïa uta u lum bah. Nga kwah ban pule kane ka por mo. Na Mathaios kane ka lynnong kaba 17, ka kren ïa kata, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne. Ka ong ba U Jisu te u la ïathuh u ong, namar ka jingbymngeit jong phi. Naba shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit kaba kat iwei i symbai tyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne hangtai, te un leit noh kein. Bad ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. U Trai u kren hangne te, lada phi don ki jingngeit kat i symbai tyrso, shu ngeit beit. Ynda donkam kata ka jingngeit kaba khraw haduh katta katta, hynrei lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, ka la biang eh ba U Blei un leh ïa ki kam bah ha ka jingim ka jong phi. Nga kynmaw kane ka por em ba ka nong Kanaan ka ong, lada me ai Trai, em, lada ai tang kata kaba lwet te, kaba rit, ka la biang. Te U Trai ruh u ong, lada phi ai nga tang kata kaba rit ruh em, ka la biang. Kane ka briew u ong, lada ai tang kata kaba lwet, ka la biang ïa nga. Ka la biang. U Trai ruh u ong kumjuh, ai nga tang kata kaba lwet ka jong phi, lada phi lah ban ngeit em, khlem jingartatien em, lada ka dei tang kaba rit ka i symbai tyrso, ka la biang ba nga ngan leh ïa ki kam bah. Bad ong hangne, ong ba U Jisu te u la ïathuh ha ki, namar ka jingbymngeit jong phi. Namar ka dei ka jingbymngeit te ba ngi i ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ka jingbymngeit. Kawei ka long ba ngi sngew beit teng teng haba ngi shew shew phew phew, lane ba ngi dap ngi biang, ngi sngew beit kumba ka dei ka jingtrei ka jong ngi, ka dei ka jinglah ka jong ngi, ka dei ka jingstad ka jong ngi, haba ngi ïoh ïa ka spah ka phew, ngi ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen, kam dei kumta. Te da wat ju long u bym ngeit, hynrei haba uba ngeit. Ba ka Baibl ka ong hangne, namar ka jingbymngeit jong phi, naba shisha, hynrei nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit kaba kat iwei i symbai tyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne hangtai, te un leit noh kein. Bad ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. Ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. Nga pule kane ka por ruh na u Mathaios kane ka lynnong ba 21, kane ka dkhot 21. U Trai u ong ïa kane kajuh hangne, u ong ba, nga sngewtynnat kane ka dkhot, ka ong kumne ka ktien jong U Blei. U Jisu u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi ba lada phi don ka jingngeit, ba phim sngew artatien, phin ym leh tang ïa kata kaba la leh ha uta u dieng dumbur. Hynrei lada phin ong ha une u lum ruh, long ba la rat noh bad ba la noh sha ka duriaw, yn sa leh kumta. Naba ïa kaei kaei baroh kat kaba phi pan ha ka jingduwai, da kaba ngeit phin pdiang. Te dei tang kwah ban ong ïa phi em. U Trai u ong ba ïa u lum bah, ba ïa u lum rit baroh yn pynhiar, bad ïa kiba kyllaiñ yn pynbeit, bad ïa ki jaka khoroh kharam kin madan. Ong U Trai dei kata, ym dei ba ong ma nga u pastor ban tei, hynrei u ong U Trai kata, lada phi ngeit em, lada phi ailad ïa U Trai em, ym don problem re kaba eh. Kam don ka problem kaba kham heh ban ïa U Blei jong ngi. Te dei tang em, shu aiti beit, shu ngeit beit, shu dang ban ainguh lypa. Lada phi invite shisha ïa U Jisu ha ka problem ka jong phi, phi invite ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, em, khlem artatien ne. Invite ïa u, pynlong ïa U Trai ba U Blei ka jingim ka jong phi, phin ïohi beit. U Blei un kyntiew ïa phi, un rah ïa phi, un leh ki kam bah. O shisha U Blei jong ngi u dei U Blei jong ki kam bah, nga ïohi shisha ka kam bah ka jong U Trai ha kane ka Healing Festival, kumno U Blei u leh ïa ki kambah, ïa kaba teng teng ngim lah ban mutdur, teng teng ngim lah ban pyrkhat, teng teng ngim lah ban sngewthuh shuh da ka bor briew ka jong ngi. Hynrei ngi i shisha ïa ka kti ka jong U Blei, ïa kaba u leh ïa ki kambah shisha. Nga ainguh ïa U Blei ba dei U Trai shisha uba ïa kata ka jaka them u kyntiew, bad ïa kita ki lum bah, ïa kita ki lum rit u pynhiar, bad ïa kiba kyllaiñ u pynbeit, bad ïa ki jaka khoroh khoram baroh ki madan. Bad ïa ka burom U Trai yn pynpaw. Shisha ngi i ka burom ka jong U Blei. Nga peit tang ha kane ka jingshakri jong ka Potternet ruh nga i shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Ha kane ka Healing Festival khamtam eh mynta u snem, ngi i shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Te lada phi shu ailad beit ïa U Blei em ba un shimti ïa ka jingim ka jong phi, lada phi ailad ïa U Trai ha ka business ka jong phi, phi ailad ïa U Trai ha ka ïing ka jong phi, phi ailad ïa U Trai khamtam ha ka jingim ka jong phi em, shisien ba U Trai u la shimti ïa ka jingim ka jong phi, kan ym fail lano lano ruh. Namar une U Blei ba ngi shakri u dei U Blei ubym ju fail. Une U Blei um ju bakla, une U Blei um ju duna. Une U Blei em uba pynbiang lut na dong sha dong. Ba shisien phi la aiti em, U Blei em un pynpaw beit la ka jong ka burom ka jong u. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Bad ka burom U Trai yn sa pynpaw, bad ka doh baroh kin ïohi lang ïa kata. Naba ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Bad kata kaba U Blei u leh em, kam dei tang ba phi ïohi, ym dei tang kata ka phi sngewthuh hapoh jong phi. Hynrei da kaba phi sngewthuh hapoh, da kaba phi i da la jong ki khmat, bad ka pyrthei ruh kan ïohi ïa kata kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Ki bahaïing ki bahasem, ki paramarjan marpa kin ïohi. Ka pyrthei kan ïohi ïa kaei kaba U Blei u leh ha ka jingim ka jong phi. Te dei hangta wat ju duh jingkyrmen, wat ju thait, wat ju ong U Blei u lah se, wat ju pynrit than ïa U Blei. Hato lah se U Blei? Nga kwah na phi, kaei kaba ym lah ba U Blei? Lada um lah te um dei U Blei. Lada um lah em, um dei hi ruh U Blei. Ka myntoi hi ruh ïa u, phin shakri kum uta U Blei uba ym lah. Nga shakri U Blei uba lah, nga shakri U Blei uba don bor palat. Bad kam don kano kano ka problem, kam don kano kano ka jingeh em. Lada ka heh kat kane ka pyrthei ruh kata ka jingeh em, U Blei un pynmadan beit. Lada ka heh kat kane ka space lane kane ka haw haw, lada ka heh katno katno ruh em, ha khmat jong U Blei ka dei tang i pyngiat. Te dei hangta em, shu shakri beit U Trai, nga kwah ban ong ïa phi. Shu ngeit beit ïa U Trai, bad shu kmen beit kumba la dep kren ha kine ki sngi. Bad nga kwah ban ong ïa phi, shakri beit, shu shakri beit ïa U Blei. Shu shakri beit ïa U Blei. Bad nga sngew ba ha kane ka sngi ka dei ngi tang ban shu ainguh beit. Shu ainguh beit ïa U Trai. Shu ainguh beit. Da phi la khot ïa U Trai ha ka jingim jong phi, da phi la invite shisha ïa U Trai ha ka jingim jong phi em, shu ainguh beit. Sa peit na kaei ba U Blei un leh. Sdang ban ainguh naduh mynta ne. Phin i kam bah jong U Blei. U Blei, kwah ban ong ïa phi, u khraw palat, u don bor palat, ta ka daw em, kwah ban ong ïa phi, wat ju duh jingkyrmen ha ka jingim phi. Sdang ban shakri beit U Blei. Shakri U Trai, phin i ka burom jong U Blei. Sdang ban ainguh lypa ïa kaei ba U Blei un leh, U Blei un leh beit. Ngin ïa duwai mo kane ka por mynta. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ba shuwa ba U Blei un leh ïa ki, ki ainguh lypa. Nga ju ong na ka por sha ka por ïa kata. Ka jingainguh shuwa ka jingïoh pdiang, kata ka dei ka jingngeit. Shu ainguh lypa shuwa phin ïoh pdiang em, kata ka dei ka jingngeit. Ka phi ngeit ïa kaei ba U Blei un leh. Ta kaba ainguh lypa shuwa phin ïoh pdiang. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi, kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por ka mynta. Trai bieit, nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Don pdeng jong ki ki duh mynsiem palat Trai. Ka mynsiem jong ki ko Trai ka noh palat te Trai. Me i katno ko Trai ki ïaid pdeng ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingjynjar, ki shu jaw ummat beit, ki shu ïam beit, teng teng ym nang shuh ban leh ïa kaei kaei, la shu sah dyngheng kata ka jingim. O Trai, men isynei ïa kine ki khun ki jong me Trai, bad kane ka khubor kane ka sngi kan ai mynsiem ïa ki ko Trai, bad nga ngeit Trai kin shaniah beit ha me, kin ainguh lypa ko Trai ïa kaei kaba me leh, bad shisien ba la ngeit, ki jingeh kin ym slem ban shong ha ka jingim ka jong phi. Kine ki jingeh ki hap ban kynriah, ka long tang shipor. Kine ki jingïaleh, kine kiei kiei baroh kaba phi mad ka dei tang shibit. Bad U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba ïeit ïa phi, bad U Blei em u isynei ïa phi. Um kwah ïa phi ba phin sah sah ha kane ka jingjynjar. Um kwah ïa phi phin sah sah ha kane ka jingeh ka jingïaleh. U Blei um kwah, namar dei ma u uba isynei palat ïa phi. U pynphong pynsngiat ïa phi da ka jingisynei bad da ka jingisynei bajem. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u isynei palat ïa phi. Ba nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Sdang ban ainguh ïa U Trai. Sdang ban shakri bha ïa U Trai. Lada phim don ïa kano kano ka jaka phin leit, nga sngew ba U Trai u khot ïa phi kane ka sngi. Wan sha ka Potternet, wan sha kine ki jingïaseng, wan sha ka jingshakri, U Trai un kyrkhu ïa phi. Haleluia, nga da duwai, nga da kyrkhu shisha ïa phi ha kiei kiei baroh. Un nang leh ïa ki kam bah ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Wat nym khih khuslai, u ong U Trai. Shu ngeit beit ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, phin shu shong ha ïing to em, phin ym ïoh ei re. Phi shong sah hajuh em, kam dei shuh ka por ïa phi ban shong sah hajuh, ka dei phi ban ïeng joit. Wan sha ka jingshakri, shakri ïa U Blei. Phi wat ong ba nga sngew lehraiñ, dep sha tu bret shadien ta ka jinglehraiñ. Wan shakri ïa U Blei. Te phi kwah ban shakri ïa U Blei, phi lah ban wan shane sha Portnet. Ngi don ha Mawlai Nongkwar ha ka por 11 baje mynstep. Lada phi kwah ban wan janmiet, phi lah ban wan shane shapoh prayer center jong ka Portnet ha ka por 5 baje janmiet. Ngi khot sngewbha ïa phi ruh ki samla. Phi lah ban wan, ngi don ki jingïaseng samla ruh, oh, ki samla ki bun. Ban rwai, ban ïaroh, ban khraw kyrteng jong U Trai. Wan ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 5 baje janmiet. Bad ha ka sngi Balang ruh ngi don ki jingïaseng healing service. 5 baje ngi don hangne hapoh Portnet. Wan, phin sa ïohi ka kambah ka jong U Blei. U Blei em un kyntiew ïa phi. Phin ym sah sah kumjuh, un kyrkhu ïa phi. Un leh ki kambah. Shisien ba phi shakri U Blei em, U Blei em um dei u pynïaid thylli ïa phi. Un leh ki kambah. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem, ngin sa ïakynduh pat, khublei shibun. Amen.